Khadc edisi haka singi palai jangka tayo haka khat nyau tarik nailar 8,000 pulai kelapan bena bak kanam don shu ke jing ot kilu yaki marep habaro ki yo ki badon ha uput usam jaka council nang ni syakman hadien ba ulat ula ai ke jing menjur jaka market regulation bill bakan long no ka an yakani lapan bena dak executive member ke tenat market ke kongres Kharpuri habakran bat kilat pathai khubor hakani ke singi palai katkum ke jinge thu jangka menta ka council ka don ru ka bor wat ban pet wat ekador jaki marap kentup yaki jingriru. Khad yakani ka press conference kadi halor ka ba ulat kecela ula ai ka jing menjur ya kani ka amendment bill jong ka market act ka bangi lapas hapo ka house how arhajar arpowe bat bangi dang yo ai ka jing menjur kadi ha ka khat platarik jong 26 July 26 jong ubnai July te nagaliang ka jong ka department but nga kum ka em in charge jong ka market nga dap da ka jing kamen namar ba kani ka amendment act abang no amendment act kam de shu ka bill kalong ka bakong san ba ka banirap na benta ki nongrem kumbapi layu i nakapor siya kapor kinongrep ki jongi ki ot ki nam habede bat ki marrep ki jongki haka Jingshah khinyot ben ya kador haka Jingshah khinyot ben khamtam e kinya kani ka jingot kilo ti kani ka at kani rap shishay kinongrep haba yede mo hayo hat haba yede yathit yaki marrep ringkat bat ya ki jingri Iewduh kamdi tang ki marrep kani ka at kren ru ya ki jingri te kani ka long ka main objective jong kani ka amendment act te bat ka benda jong kani ka amendment act ru ka long ba man kiyo haman kiyo kinong penyat mo kum kini ki market managing committee kide banbu kerpang ya kani ka farmers consumer market area na benta ke jingya di ya thiet ya ki marrep bat ya kini ki jingri ki livestock bekiong mo dia kani kani rap shipun ba but haman ki yoru kindon kini ki sub committee baki khot kata ka marketing solicitation committee ka managing ka market managing committee kan constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kindon kinlong de khot ru kinde ki nong die mot ki nong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee kan constitute ya kani ka committee but hadien bakila de constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing menjur na ka executive committee dia sakawai dia kabanirap ya kinong rep kani ka amendment act kadi halor kador bahakani ka act kalakren shai baka district council ka executive committee kala banbu ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka banirap shibon ya kinong rep dia bat sakawai ru kaba kani ka at kalakren bon ke mo kalong kaba kawai pakawai ka kendon kaba lese kaba nakaliang ka jongaru unrengan chu ai tang iphi ki main objectives jongka habede bat kini ki jhur ki chap kinu ki mo ki mar kaba ki wanra ayoru kani ka committee ka don kabor kaba kan check bakinum don any adulteration no food adulteration in the market the kumi ki jingri kini ki livestock ro kadon kabor kabakan check ba kide bandon ka certificate kabala issue na ka veterinary ba kini ki livestock kini ki jingri jingduk ki banwanra hayo kilong ki bibit ki balong babit ba ki pat ba kin consume te namar ba kadon kabor kabaka kan khang sandon ro bat kinum la bandiro te kita kidi ke brohot ba kani ka amendment act kan trekam te khamta me haba PUE
Bah kini ki kendiat benai beladap. Kadang ke jiki win habede bat ka 8 kilo. Dia hang ni ru ngila ya pesu habede bat ka 8 kilo, ba ka 8 kilo kan num dan shu. Di kani ka akla kren shai ban num la shu ban 8 kilo. But hayo ru kandon kani ka bakin na ban kmi ban pet habede bat kini ki non tribals ru no ki non tribals ru kinum la ban khayi claim ka trading license but kani ka committee kan kmi kan pet lu di kita ke bro khai but ka wei ru la da ka don ka jing ya pher jing mut hapdeng ki nong rep bat ki nong khayi ru kani ka sub committee kala ban penbet ya kita ki jing e mo but kala ru ban de lakam ye ki babun ba ki nong rep ki ama di ke jingya te ka sub committee kani ka committee ru kala ban perking habede bat kani ka mo ka bangila ya kren na kapor sha kapor ya kani ka khayi binami te ban penduna ban pendu sendon ya kani ka khayi binami kani ka sub committee kadai bandan ka register ka babya but hakata ka register kan hab ban bodien ban record ya ki try dukan but ye ki nong shangwai brokhan but ban pha shaka executive committee shaka EC na shaka department jong ka market ba kin pha man kasnem ba ngiru nginang ni ngin bodien bat ngin pet na marbale ba kani ka khayi benami kala jele shaba palan di kita ki ba kani ka sub committee kadon kabor but hot sakaway de ka ba kongsan e ka ba nang ne shakmat ru kidukan khalai mo kidukan khalai kidukan kiat ki hab ban pan shok NOC na ka executive committee but tribals but non tribals di kidukan ki bladon lupa ti mot kin chuan ban regularize ka ya ki ayu license ki jongki ya ka NOC jongki but kawai ka ba kongsan e ka ba ngiui hakini kisni bla jale shisha ka jala ka jongi kede uni drugs ti bat yo drugs ru hakani ka amendment act la khang parsha but anum sha ban di drugs ban khayi drugs ne hadu yo ganja ru hakino kino ki yo kihan bala dalam ba don ba pen khen ko mi kitaro kala don ka penalty ka ban penalize ru yo no ba pen khen hadu shpo hajar ka kala klan shai ba de hadu shpo hajar te tang kataru kani ka amendment act kala don yeki kala bu lupa ba kinu ba pen khen yeki kendon jong kani ka act thi ba hadu ya ka management kani